Ka long kaei kaei kaba pynduh mynsiem na ka bynta ki paidbah nongrep jong ka shnong kiba hap hapoh ka South West Khasi Hills District, ha kaba mynta ka kynti ka la ïakynduh jingeh ha ka liang jong ka rep ka riang. Namar la ïohi ba ki khñiang ki la bam duh khoit ïa ki jyntang phan, la ka long u jingthung uba ki thung ha pynthor ne wat ha ki kper ruh. Katkum ka jingïoh jingtip na ki katto katne ki nongrep, la ong ba kane ka jingshah pynjot jong ki jingthung kum u phan ba kita ki kynja khñiang ki la wan ban bam duh ïa ki sla bad u jyntang phan ka long tang mynta u snem. Ha ki snem kiba la leit kam da jur than, hynrei ha une u snem 2022 pat ka long palat bad ka jur bha ka jingshah pynjot, ong ki nongrep. Namar kata ki la buh ka jingkyrpad ïa ki bor ba dei peit jong ka tnat treikam jong ka rep ka riang ba ki dei ban leh ei ei lem na ka bynta ban wan peit, khnang ba yn lah ban pynduna ïa ki khñiang kiba wan pynjot ïa u phan. Ju en ri le em ni meno meno snem. Ha, em ni snem le te phan symbai ji mat chok rat. Le chu bam le nen i chlan warat. Di chlan warat le chu ti la bun i chalat. Ïa le nen ka sorkar ka di jisynei de. Ka di buni arap ne te le em no ve te chok pat thung, le em no ta le ja thung buria warat ïa buria warat bu em ne. Ka ne meno so phan chok de chok ïa chok thit kot khon chok su chok tla le. Mene se le em no ne chi te pat thung chok rat le. Na se em no ve. Te e bynta ka sorkar em no te ti arap te chok pat thung e te le em no ta le re. Em farm ne khñiang a. Yi rep chi riang na bynta ne. Chi chok i bai su i bai kot khon i bai ïa ïa le mene. Tu rep le em ne te le te pynjot ei ka mariang. Em no ve de de di de. Em ba te i e jingok lem mi ni symbai ni khñiang chi ne ana. E jisynei palat symbai. Ne hedu ini ini so phan man e rat te chi sngi e sngi man du no te ket no sngi la bam la le e khet la i di ve jimat i bam. Kan so man de lo le em no ve. Te ngi kum ki nongrep hi te ba ngi pyrkhat, ngi peit ïa u phan mynta, ba ngi rep ngi sngewduh jingkyrmen. Namar hooid ha ki snem baroh kiba la dep ngi rep ngi ei ïa u phan. U bam khñiang hi tang ba um da long than haduh katne. Mynta pat ngi sngewduh jingkyrmen shibun eh namar ba u khñiang u la shu kiew khait ha u phan bad u la bam lut kine ki sla kine ki ei ei baroh bad ngi tip ruh bad ngi sngewduh jingkyrmen ruh namar ba u phan ruh u lah ban pyut bad khamtam lei ïa kaba wat u phan symbai ruh ngi duh jingkyrmen ïa kaba ngin ïoh. Te ngi sngewdap da ka jingsngewsih kaba khraw ba ym tang hangne, ha baroh jong kane ka shnong u khñiang u la trei bad u la hiar thma lut ïa kine ki jaka ïa kaba ngi kum ki nongrep ngi rep. Naduh ba ngi sdang hi ïa kaba ngi la rep ngim pat ju lap kum une u snem ïa kaba une u khñiang u la hiar thma haduh kane katne. Ruh ngi kyrpad ïa kaba ngi hi kum ki nongrep ngi sngewduh jingkyrmen haduh katta katta namar na une u phan ngi die ngi thied ngi ïoh ngi die sha ïew sha hat ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Namta ki khun ki kti haba ngi phah skul bad khamtam ngi ri ruh ïa ki jingri ngi ai ïa ki. Hynrei haba ngi i pat haba u long kumne katne katne ba u la hiar thma une u khñiang, wat tang ba ngin die ruh ngi sngew u la duh jingkyrmen shaba palat. Ngim ïoh shuh ban die. Te ha kajuh ka por ruh nga kyrpad da kaba sngewkhia bad da ka jingsngewduh jingkyrmen ïa kaba nga kyrpad lem na ka liang jong ka bor sorkar ba dei peit ïa kane ka, ïa kine ki mar rep, ïa kine ki jingrep jong ngi kum ki nongkyndong. Te ngi don, ngi sngew, ngi kyrpad jur na phi ïa kaba phin ïoh ban wan jngoh lem lane ban ïarap lem da kano ka lynti namta jong ngi.